Ban penlong kejinga day lane kejinga jan hapdeng ki para hebret bani shimbenta ha kejinga le kai bat kumju ru ban shit hem ban shimbenta ha kejinga seng jong ka junior CE society lani haying mane kumta ka umke junior CE society kala penlong ka one day sports kumshi benta ban rakhe ka children's week bat children's sunday lani ka tayu le kemen jong ki hebret ya ka bla penlong ya ka ni ka lempung henden ka sngi ka khandai tarik no pra arjar arphulai hamadan shinong umke Hagani ka singi rakhe ka one day sports lawan ban pli ya kani ka lempung dauba OS kharkongor ubade urangba balang jong ka balang presbyterian umke nangta uba KR dekhar ubade advisor jong ka umke junior CE society uba pentmai bor lingdo ubade president jong ka umke junior CE society lembat ki nongkit kam jong ka junior CE society ki hebret lembat ki we de Lasaki ya kane da ka jingi shimbenta da ki hebret ki bakentup na du cradle roll infant primary junior intermediate lembat ki dukhot ki nongkit kam jong ka junior CE society ha ka kalamit jong kane ka lempung ya le kai lawan ban penhap perda da itemen besan B khemdet ubade uwei na ki nong hikai jong kane ka shnong itemen besan SW kharkongor uba M lingdo ubade urangba balang jong ka balang presbyterian umke Nagaleng kinong kren kila aimen siem bat ai ke jingero ya kinong kit kam jong ka umke junior CE society ya ka sinjam baki shim ban penlong ya ka ni ka lempung namar ka jingyo I jingai ka jongki ban penlong ya ka ni ka sports ban lum ban lang ya kini ki hep ki baret ki jongki bat ha ka ju ka por baki hep ki baret ki jongki kinyo ban sei madan ya la ki jongki sap ki talent ya ka baki don Hadin gejing penwai jong kan gejing yalang nakaliang kinong penyat kila penkhare ru iki khusnam shaki hep ki barit ki blaya shim benta shit hem bat job ha ki jing elek kai beper henin kesngi
Ikermen scam bau blay unyalam ya phi jo kum ka junior society jongi hanem ke Ikermen scam nang ne sekmat bakin mi kinong kit ya ka kam ka jong prai bat unong penim jongi kum ka junior society tengah kermen scam kumba pila rakhe yakin ki san mit iblalay na sa kamat ki jongi boblay uladon rengkat ki bat pilale yaki kinawanta kajong prai ban no pendim jongi Jesus Christ tehane por pat kanong idap dak jing seukmen bangilayo banwan banyele yaki kibayday bat kajing im makan jaman sim ngejungi kumhane por ngilong tikna ngikermen skem baga balang ngejungi bakin mi inangne nagamenta jong kalawe jong kabalang ngikermen skem bakin yo yaki kibabha jong kabalang ngejungi tehane por ngamdon sipun ya kaban keren Ikermen scam boblay undon rengkat bangi nadu basdang jong kanega sport one day ke jongi hane por nagabanta ban rakhe ya kane children week but children Sunday ke jong thi Ikermen scam bahagane asngi ublay undon rengkat bat pi ngai bat ti jingker khu kerdo pi ba pinyo ya ke met ki bakoi buthia kam tam bakinong yalam ke jong pi bagi laru ban petulun ya kane ka sport ha kane asni bau play Ikermen scam bau play undon rengkat bapi nadu basdang jong pi tat hadu bapilla bat pendep ya kane ka program ha kane asni governmenta pi kum ki hat ki baret kilap pilayo ya kapan ya syamenta ha kane ka sport ka jong pi haki item ki bapher ayu namar kata ya ublay ubara don rengkat bat hina do manem step kupor kendai bije bat hado gana kapor kabangi don menta kini ki baro kilong ki jeng penia kini ki jeng bu bai ki jeng bu renti ke jong blay kabla penla ya pi bapin poi tat hado une utong bala ban kliat no isisendon ya kene ko on sport ke jong pi Tang si gentin bat Argentin na kaliang jonga ngas ngau nongkong ya kaban ay kublay shubun ya kinongkit kam jong ka junior society na do advisor o president bat kumjuro kinongkit kam baro kiban don ya kata ka jingyo ijngai ban pelong ya kene ka sport kene kam day shu kasin ka banengkong peju pelong na kapor sa kapor bat ngai kublay pi ya kene ka jingyu ijngai jongpi ban lom ban lang ya ki hep ki beret ki jongi bat haga joga por ba ki hep ki beret kinyo ban peni madan ban sei madan ya la ka jong ka sap bat ka talen ka bamaki kidon kublay shibun ya pi kinongkit kam juga junior ki balayo i kene ka jingyu ijngai na ka bantaban wanra ya ki hep ki beret ya ka jinglong ya jan jongki kajing ade kajong ki parakna pada kajong por bakin yo ban peni kasap kapong kabamaki kidam kidei kiba latho wata katin kajong ublay ru bau ublay usngo bha yopi ublay usngo bha yopi badai nomor kata kadau bawa dah kajing ruai jongi ki presbyterian ro kadang gato kajing ruai kabong jisu usngo bha ki kna dap kajing isnai ulong usngau bha ya pi ki knaret usngau bha ui je pi bat kidon kato kan ki dau ki ba pelong ya ublay lene jisu ba ui je pi namar balai namar ki knaret ki dei ki kna ki ba tipsni ki badon akor ki badon burom dei na kata kata ba ublay usngau bha na ka benta jo pi tenamar kata nga kerpat ya biru babin soba
ban long ki khana ki badon burong ki khana ki batip sngi ki bakongu ila ime ipa hai ngasam ki bakongu ila ki jong ki nong yalam hapo ke junior si society balada pilong kumta ublai unang i susu yepi bat un pendon burong yepi haki sngi ki snam ki benai ki por ki badangsa jong ka jeng em jong pi nakaliang jonga sajusin ngakerpat yepi ki het ki berit babhin sungoba benlong ki bakongu namar baro niju isi iki kena ki batam sneng iki kena ki badakai ambon mono bait iki kena tam sneng niju iki kena ki batip sngi iki kena ki bakongu namar kata ngakerpat ipi babhin sungoba benlong ki kena ki bakongu bat ki kena ki batip sngi hawede bakane ka sports jongpi kane ka sngi kajing pelong ya ka sport kadai ka wei na ka benta ka bakongsan ha ka ba mapi pio ban pengki ela ka jong ka met ka phat ka exercise jong pi ban ha ka ju ka por ka ne ka exercise ka ya rap ru yengi ban pio iki jing mut ki jing perkhat ki babet ki babiang ha ka por bang idon ha sport ha ka por bang idon ha ka jing ele kai ha kino ni klet lut iki jing snowsui ki jing diau ki bang idon namar kata ka sport om tang bakai rap ika met ka phak jongi ndrei kai rap ru ika jumut ki jing perkhat ki jongi namar kata ngi hapan ya shim mentah kene ka sport kenang bang ngilong ki breu ki bakot ki bakhia ki breu ki bakot ki bakhia ki de ki breu ki baju shim mentah haki kam sport pada ki wei ki jat jing ele kai kane kam dei kasin ka bamenta ngile kemen pateng la pateng haka jing long kena ngasui thui pi na du snem chia jar khandai spak na kundai ngasha jit kumu khot unong helam jongka junior society bat hakata ka snem ka banangkong ngalong kumu vice president te nadu kita ki snem hi ngila penlong ka jing lek bela da ka nong seng khna jengi ka nong junior jengi ban punio e ka pon ban penlong ka jing bam khana haman la kisngi jongka World Sunday School Day kata ka degi tu jong ap deng jupi om day ha Christmas hindai ha ka World Sunday School Day tang ba ya Christmas pat ka jing seng khna jongi ni ju khot ye kinong kren ki bana bar jong ka balang jingi kum ki pastor ki temen basan bat kiwe ki rong ba ki ba pau ha ka bidei ber ka kambalang te kata nga shui tu pi nadu kita gisnam ki nong elam ki wala lek no ki long pa ki long kmi ki long ki nong elam jong junior society ki la lek no hindai lengba ki jing elam ku jong bulai kat badang mi ki por kat badang mi ki sngi dang mi ki nong ilam ki ba start ki ba sempang ki ba ublei werap ban thau ki lat glinti ban pen klan ya ga junior society jungi te mentaru nadu kita ki por don teng ba ka spot ka kut henrei kadang iki im biang mentaku mulong ba mentang ila yo ek ban teng ban penlong biang ya ka nega wonder spot krai ki sin ka ba mo hapo jong neu arajar arpo sejrong te ngidap daga jing dokumen kene ke daga jipriya ke bastat ke jong blai ban punyo im sim pi naga banta ban yele kai ha ga bide ber kam spot ka bolong ke jingmut bet ka bajing tumu ka pokong san galong ban kring pi ban itu yo blai te ngai situ lungkot bagata ke de ka jing identity jong ka junior society ke banang ne sekmat ngin yo ya ka sap bat ka talen ban pen klan naga bata ka jing long ha ka jing im ka ba ka jado ban yo ikimet ki ba ki khia bat kham tam ban klan ha ka bide ka jing long musim ban itu ban tip ya ublei ujungi ber kui ni